India mi ka channel banwan ra kubor ba man lagasni. President ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula ong haka UN Security Council hakasngi ba ar balala baka China kala ban penbor ya ka Russia ban penkutno ya ka thma ka region u hadin ka jingkhot jong ka US ya ka Beijing ban sangi thiet ya ka umpnyang jong ka Moscow ka China kamde ka banta jong ka te ka jingyale Henry ka kui kala ujor la slamba haka Beijing kala penbyang ya ki tiarsha ka Moscow ki bala ban penunkam haka thma jong ka jingpersha ya ka Ukraine bat kadang ye peteng ban thiet ya ki boarding jong ka Russia ka China ru ka don kanong mi khmat hangni kari ka badon bor ha ka ba ka Russia menta ka shanya pura ong Zelensky ha council ha ka ba ka China ka de ka dikhot ba pura lada ka China ka kwa shisha ba ka ni ka thma kan kunno kala ban pen bor ya ka Moscow ban pen kunno ya ka jingwan her thma klem ka China ka Russia jong u Putin kamlong ai ula banram Henry Busen ka China kala shu ngap jar ba jangai ha ka jaka ban tre shitom na ka benta ka jingsuk ka Beijing ka kanta jor ba ka penbyang ya ka Russia ya ki tiar ban penun kam ha ka jingya le sipai jongka ha Ukraine bat kala persang ban pen i yala de kum kanong penyat ka ba klem liang ka ba kloi ban yarap bat penbet ya ka ne ka jingya kan ang nadu ka sngi ning kong jong ka jing e ka China kala bat ya kanong rim ka ba tikna ka ba klem liang ka ba khot ban sangi no ya ki jingya le persha bat ka ba kersan ni ka jingya krenya sok sha ka jing penbet ya ka san berthai ong ugyang chong unong mikmat bakerpang ka China sha ka UN hakasngi ba ar balala u president jong ka US u Donald Trump ula khot ya ka China bat ka India kum kinong beting ka ba kong san jong ka thma ba ka Russia ha Ukraine katba kidang yepteng banthiet bat penon kam ya ki hydrocarbon jong ka Moscow ka China bat ka India ki de kinong beting ka ba kong san e jong ka thma ka barang ye chakmat da ka ba pteng banthiet ya ka umpnyang jong ka Russia ula